Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ban kentiu yaki kam Ïalehkai ban aiman sia miki samla ban ya chakman kasengkur Warjri kala Pynlong ya ka jing Ïalehkai football jong kasengkur hagani kasngi kasengkur na keleng saudong kilawan bane shimbentalang ban padeng ki kan huan ki lawan bane shimbenta kasengkur na Thynroit bat na east and west kila yo banrung syaka final hagani ka jing Ïalehkai ka Thynroit kala yo ban ra ya ka namla du da ka ba Pynlong ya ka east and west da shila not Habakran hakani kasngi uskatri ka seng Warjri uba tirus Warjri ulakan tui ki samla ka kur ban kiar na ki jing mulin basniu kom ka jingdi ya ki jingdi buat ki bawan ra ya ki jing sniu ya ka imlang salang ula ongru bakim kwa banyu i bagi khon samla kin ngop hakani ka jing mulin basniu ulakan tui ki samla bakin yai trestom namar hakani ka juk ka Ïalehkai ka long ka jing kamai na ka benta ki babun Ulay thu ru bagakur kan sa Pynlong ya ka dor barba ha ka khat arterik ubanay no para arhajar apusan hasnong siet yong. Na kaliang uba harkin Warjri uskatri sports jong kakur. Ulo ang bakani ka day tang kajing sedang bad ha kini kisnem kiban wan kinyay Pynlong ya ka jing Ïalehkai ban kintiyo ya ka sab jong kisamla. Ha kani kasngi lay don lang ru uba Vincent u assistant public secretary kiriyo rang ba na kakur ki longkmi longkpa bad ki khon samla. Ya banyadan bertalang bat kasengkur Warjri kum general sekretari jong kasengkur Warjri kublai shibun iba harkin limba kani ka por bat ka benta ka bapi le shimkhia ban Pynlong ya kani kasmi ka job kublai shibun roi iba bensan Warjri iba long u astan public secretary jong kasengkur Warjri ke jongi presiden jong kani ka Thynroit unit Sekretari jong kani ka Thynroit unit bat baro ki parakur ki berana saudong jong kani ka madan bat nakaliang jong pi iwei let's say ki bomdai ki kur Warjri jong iru ki ba phia wan punsingain lang ya kani ka jing Ïalehkai nakaliang jong ka sengkur Warjri blai shibunru ya pi ni ki team ka blai shimbenta ngadu ka tham ribhoi nata eastern west kasil district bat ka de ka Thynroit unit ka ba mi bujri na ka benta jong ki artli ki team ki bang lay punbai ha ka jing shisha ngila punbai southly kata kalong ka eastern west ka ribhoi ka Shillong city bat ka east kasil district Mrai namar ki daw ki bomla ki yar kini ki artli kim simla banpoi khublai shihajar ngo ya ki kor jongi na kani ka Thynroit unit la pendap ya kini ki jaka ki basuda bat menta pihak ban yakun ya ka final bat ka eastern west kasil district